ngai ku beli pi tak sin pat ki parlok ki baju sotanat ban page ki video gospel ha kan ka channel ngai ku beli pi ha ka keteng Jesus Christ nam punim jingi ngai skem pedon na pedeng kamet wasat ka baklan ta ka jing sumar ublei trai kan rat jingi te kan ka por ka pamta ngadon pat ban walam sipi lingba ki dikhot bible chapang ka kan thei kanong kanan ka banget ha jisu pat wadon kamru ya ka jing yarap ka ba don kam ya ka jing penche lingba ka khun ka ba ka don hapdeng ka jing pang krut ani ka jing pang mom khut tenga malam sipi lingba ka gospel Matayos kalnong ka ba khatsan ka dikhot ka ba ar hadu ka ba apopra pat ka donru ka jing tho chapang ka ne naka gospel Marcos kalnong ka ba nyo ka dikhot ka ba apsan hadu ka ba laipo te ha ka video pat ngamalam sipi tang naka gospel Matayos kalnong ka ba khatsan ka dikhot ka ba ar hadu ka ba apopra te ai ka put pi perlok pan page ya ka video hadu ka ba kut hakmi ru ka kenthei kanong kanan kalawan na kita kipang bad kala kerpat yau kadaong to isen e yanga ko try ukhon udebit ka khon jonga ka kordet e ba ka songsoy henry sim jubab haka shikentien ru kisenran jong ute haba kilayawan hajan kila kerpat yau kidaong to pelat no yaka nabaga perta jam na dien jongi udaya thu ula ongte sim lapha yanga henry tang ha kita kilang brod kibala ja no nagajing Israel ka henry haba kalawan kalamani dem hau kadaong ko try to yarap yanga henry ulaya thu bad ula ong ambit ban shim yaga jingbam ki khon bad ban bread yaga hakik so ka te kalaya thu shisha ko try henry wat kik so ki abam na kita ki baluwet ki balaham na gamin ki kenrad jongki anda kumta ujisu ulaya thu bad ula ong haka ko kenthei kabakrau ka jinge jongpha to kan long yapha komba phamon ka khon jongka kalakhya te nadu kata kapor